khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka KSU South West Khasi Hills District mynta ka sngi ka 12 tarik Nailar 2025 ka la leit ban ïakynduh ïa u CEM ka KHADC ban pynsngew ha u halor ka jingthmu ban ai jaka u Syiem ka Hima Maharam sha ki shipai, kaba dei ka jaka ba don hajan ka wah Photmula, kaba dei ka jaka ba jurap juriang da kiba bun ki khun ki hajar jong ka Hima Maharam. U President ka KSU Ranikor Circle, u Bah Marconi Thongni, haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba ka seng ka la pyrshah jur ïa kane ka jingleh sop sop ka hima, bad u la ïathuh ba na ka liang ka seng ka la dawa na u Syiem ka hima ba u dei ban pynsangeh noh mardor ïa kane ka jingthmu, hynrei ka seng kan sa shim da ki sienjam ba tyngeh. U la ïathuh ba kane ka jingthmu ai jaka ka hima na ka liang ki paidbah kim don jingtip ei ei, hynrei la shu leh sop sop da ka hima, ha kaba ka seng ruh ka shu ïoh jingtip na ka jingdon kiba ïathuh. Na ka liang ka seng ka la pyntip ba ka jingïakynduh bad u CEM u la kular ban shim khia ïa kane, bad lada ka don kano kano ka jingphah jingthoh na ka liang ka hima sha ka District Council, na ka liang ka District Council kan sa pynsangeh shuwa ïa kane ka jingthmu ka Hima Maharam. Ka dei ka ban leit sha Shillong, kaba dei ban leit sha Ïew Pakroh, kaba dei ban leit shapoh Ranikor, ki briew ki ïaid ki ïeng. Te ngim artatien hi ka jingdon shipai kan long ka jingthut ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah ruh. Te kane bad khamtam eh ba ka liang jong ngi ka seng ba ngi hadien ba ngi ïakynduh ïa u Syiem Maharam mynnin na ka liang KSU South West ruh ngi la maham tyngeh ïa u ba u dei ban cancel mardor ïa kane ka jingthmu bad ïa kane ka jingmut jong u ban ai jaka sha ki shipai. Te lada na ka liang jong ka hima kam sngap, na ka liang ka seng ngin ïeng pyrshah beit ryngkat bad ki paidbah bad ki nongïalam shnong, namar ba bun ki nongïalam shnong hangtei hapoh border kim don jingtip halor kane ka jingai jaka na bynta ki shipai. Namar la leh sop sop na ka liang ka hima, hadien ka seng ngi la ïoh jingtip ruh na katto katne ki briew kiba la wan ïathuh ïa ngi ba ka don ka jingthmu kata ka jingai jaka shipai. Dei halor kata ba ngi sa ïoh jingtip ba ngi sa mynnin wut wut ba ngi la kham pynstet mynta ban wan ban ïakynduh noh ïa u CEM na bynta namar kane ka jaka, namar ka dang hap hapoh ka jingpeit jong ka KHADC. Ïa kine nga kyrmen ba na ka liang hima ka dei ban pyrkhat bha ïa kine kiei kiei baroh shuwa ban ai ki jaka, namar kim dei ki jaka, ym lah ban ong ban shu knieh noh ïa kam, ïa ka kamai kajih jong ki paidbah, ïa ki nongrep. Namar ba kam dei ka jaka kaba lait, lada dei jaka ba lait ngi lah ban ong ban ïakren kumno kumno, hynrei kane ka dei ki jaka rep jong ki paidbah, ym lah ban shu knieh kumto. Te na ka liang jong ngi ka seng dei kata hi, bad nangne shakhmat na ka liang jong ngi ngin sa lum hi ki paidbah na bynta ban ïashong ban pyrkhat halor kane, halor ka jingleh jong ka hima, bad na ka liang ka seng kaba ngi shu ban phah ïa ka khubor sha ka hima ba weng mardor ïa kane ka jingthmu jong phi, lada phim weng na ka liang jong ngi ka seng ngin sa ïatyngkhuh da kumno kumno rukom ruh na ka liang jong ngi ka seng ngi long kiba la kloi. Kane ka jaka kaba na ka liang ka hima ka mut ai ka dei ka jaka kaba ki khot ka Raid Balar Ranikor. Te ka dei ka jaka raid, hynrei ka jaka raid ma kane ruh baroh ki jaka shatei ym don jaka shuh ba ong ba lait. Baroh hi ba la rep da khun u hajar jong ka hima. Te kumno yn shu knieh noh ïa kito ki jaka rep kiba ki la thung kwai, ki la thung ki mar rep hangto. Kumno yn, ki don, nga sngew ba la don kiba pyntip ruh ba ki la don ka jingshah pynjot ïa ki kwai ruh. Namar na bynta ban aiti noh ïa kine ki jaka. Te bad khang ruh ïa kita kiban ong, kiwei kiwei ban ong ban nang pynkhuid ïa kito ki jaka hangto ban rep. Te kane ka long ba na ka liang jong ngi ka hima ngi shu ban kyrpad lada phi sngew bun jaka na ka liang to ai noh ïa ki jaka jong phi shimet, hynrei wat ktah pat ïa ki jaka raid bad ïa ki jaka ba la dep rep lypa ïa ki paidbah. Ïa kane wat ktah. Na ka liang jong ngi ka seng ba lada phi ktah, lada ïatyngkhuh ha kano kano ka por na ka liang jong ngi ka seng ngi long kloi. Nga sngew ba kan ai 100 akar. Te ka 100 akar ka dei ka jaka kaba la heh, kam dei ka jaka kaba rit. Te dei kata halor ka daw ba ki ngi ka seng ngi pyrshah ba wat ki khun ki hajar jong ki hima mynta kim don jaka ban ong ban shna ïing ruh. Ba bun hi ki khun ki hajar kiba la shu ïashong khapniah ha ki shnong. Te kan ïoh jaka naei, namar lada khlem ka jaka rep, khlem ka jaka na bynta ki hap ban mih na ki shnong bad thaw shnong thymmai ruh. Te kan ïoh jaka naei lada baroh kine ki jaka yn ai noh sha kiwei pat. Te kane hi ka lor ngi i ka jingeh ha kum kine ki por ba na ka liang ki khun ki hajar ki ïakynduh jingeh na bynta ban ïoh ka jaka rep lane ban ïoh ka jaka shong. Ka jingïohi jong ngi ka seng, ngim artatien, ka la ban don ka dor kaba heh kaba na ka liang ki Sipai ki thied ïa kato ka jaka, ka lah ban dei ha ka kam pisa hi, hynrei khlem ka kam, khlem ka jingsiew, ngam tharai ba ka hima kan shu ai ei kumto. Hynrei ka dei kaba ka jingdon ka jingïoh ba na ka liang hima ka sa ai. Te kane ruh hadien ka jingai ruh, ym dei ba na ka liang u Syiem ba u khot ïa kito ki nongrep baroh ban ong ba peit kane ka jaka ban ai noh sha ka mynta. Khlem khot khlem ei, la shu leh sop sop beit baroh ki kam, bad la leh buhrieh, bad na ka liang ka dorbar hima. Te kaei kaba na ka liang ki katto katne kiba sngew pyrshah ki la pyntip sha ngi ka seng. Te kata halor kata ba ngi sa ïoh jingtip ba kane ka don ka jingleh sop sop na ka liang ka u Syiem jong ka hima Maharam. Te kaei ba na ka liang jong u Syiem? Na ka liang jong i Syiem i la kular ïa ngi ka seng ba hadien ba ngi la dep ai ïa kane ka copy namar ka jingpyrshah na ka liang jong ngi ka KSU South West, i la ong ba in sa put up noh ïa kane ka jingai jingthoh jong ngi bad i tang shu poi kaei kaei na ka liang hangtei na ka liang ka hima ba kan ai hangne hapoh ki da poi ki jingthoh ïa ngi da poh Council na ka liang jong ngi in sa khang shuwa ïa kane ïa ka jingthmu jong ka hima Maharam. Na ka liang jong ngi kam dei ba ong ngi ngim kwah ïa ki bor bara, ngi kwah, hynrei ba kaei kaba ka long ba ym dei ban ai ki jaka ba la rep lypa ki briew, ban shu knieh noh ïa ki jaka ba la dep rep lypa ki briew. Dei kata ki don ki jaka kiba lait bad kiba la rep da kiwei pat ki jaitbynriew, ki don ki jaka kum kita ruh. Balei ym ai ïa kita, balei ban knieh noh tang ïa ki jaka ba la rep da ki Khasi jong ngi. Te dei kata halor kata ba ngi shu pyrshah ba na ka liang ka hima ka shu ba donkam palat ïa kata ka security. Hangtei ka area jong ngi ka dei ban wad da kiwei pat ki lad da kaba kin ïa slok ïa kiwei kiwei ban ïa peit ïa kata ka jaka namar kano kaba ibit ban ai, hynrei ym dei ban shu leh sop sop kumto ba marwei marwei na ka liang jong ka hima.